Kubor nagaslem jong unongsan hima. Kidkot jongka Awakened Indian Movement Meghalaya Unit Hanekasngi kala yakendo ya ka Deputy Commissioner jongka East Khas Hills District ka kong Isa Wanda lalu ban pentip halor ka jing penbena ban penlong ya ka jing ya pajba lani ka peace rally ha ka arpusau terik menta ubnai kaban sedang na mod pran bat penkot hayo rengheb faya berken habayakran bet ginom to kubor hadin ke jing yakendo ya ka Deputy Commissioner kidkot jong ka Awakened Indian Movement kilapan pau ya ke jing sngokia hakum ka ne ka por Shushu kila yuturo ba ka AIM kalapan kre ban penlong ya ke jing ya pajba ba jai jai ne ka peacefully hanong ba shilong kumchi benta ban ya don bentalang bat ki weipat ki jela ba per jongkari India bat jongki weipat kiri Shushu kila penrabro daga baong ba kani ke jing ya pajba kamdei bangin persya sorkar hanrai ngikwa ban peni ba pajba udon ya ke jing lajloj bat ka sorkar kamdei ban penbor yo pajba la ka dei ha kano ka benta tongin yasngap ka ei ka ba kini kinongelam jong ka Awakened Indian Movement Meghalaya Unit kidon bandong habaya dei bat kani Te kumbang ilayat syakmat nakapor ngi sngau thu syai bangin syekran tang da kasur bangin syekran berjumpau dan kasur kam don syok jimutoi tinggi sngau thu syai banakalian jungi ngilapan kre lemba ka Awakened India Movement kabalong ka way na ki organization jong borokoi ka ri India bani shimenta hakate ka arp sauterik hakani ka sngi sajan ka saturday ka banwan jong menta katayo ya ka ba kadon kani ka peaceful rally for freedom ka banginiat hapo kani ka jela ka jongi hang ni hapo Shillong City ban ngi sothu syai ba kalong ka ka ba nakalian jongi ngim shimlapan kre ya ka babakla namar ngi kwa bani shimbentalang habaro ka way ka perthai bangi sothu syai habangi pet ya ki benta ki ban nakalian jong ka Awakened India Movement ka lapan kre ban ngiru ko ki dekat jong ka Awakened India Movement hi ngi sothu syai ba ngi don kam palat ban pentri kam ban penlong ban ya kani ka benta bangit sothu syai ba ka dur jong upaj ba nakaliang jong ka sarkar kan ha bani i ba upaj ba UDA ti kani ka arp sauterik jong kani ka tayaw ka bamanta karlong ka sngi ka bakerpang ha kani ka riba e jongi hapo kani ka jela Meghalaya ya ka banakaliang jongi kumki nongelam ki balapan kre ngin ya cheprang bangin tur cheprang bat ka ka ba ngilai iru lomba gitu ki kot link kedap lama gitu ki link kedap ki balapan mi ki flyers ki baong tinong way ki balapan mi gitu ki layat international ki layat haboro way ka perthai menta kumjuro hakari India brokaway la sapriang kumbang ngilai iba nakaliang jong ka Mumbai City ka Delhi Arunachal Pradesh nangta gitu ki Mumbai ki Bangalore ki Kolkata Ahmedabad ter ki la perlong ya kanika ki la shimbanta ya kanika worldwide rally lani kata ka jing yeshimata ban yat pajba haboro saudong jong perthai tikini gide ki sngi ki ba kerpang namar ngim shimla ong bangini shimenta bangin yat ya kan rally banile persa ya ka sorkar namar bangin ong bawat deng shu ya ka mas bangin ong ro wan mai shu yutika ndri ka ka bangingi shimenta ka bangi peni na ka benta ka hok ba ka jing shisha ngi peni ba upaj ba udon ka jing lai loj bangi sngau thu syai bangi kwaro ban ong ka sarkar jelahi brokoi bawat penbor ya upaj ba baun ai ya kan ketika wan penbor ya ka monjong ubreo namar ka don ka met hangi ublei ula ai ngi ka jing lai loj ula ai ka met ingi bangin pendon kam kumtang ru ngi don ya ka hok bar ka jing shisha bangin trei halaka jong ka nongrim kat kum ka jing embreo ka manla ka singi ka bangiai namar ngin dom laban ong ba ya nakaliang jongi kum ki breu ngin penbor iwei ne iwi pat dang mentan kum bong no nakaliang jongi kum ki dekhot jong ka Awakened India Movement anda haba ngiyo iro menin kasngi syukan san nakaliang jong i Deputy Commissioner ikong Isa Wanda lalu ada ban penpau no syukan san habang ngi dang penkre ya kata ke information ban pa ya jing pentip namar menin kasngi kedai kasngi syuti Tiya kani ka jing sim menta ka jing sim jungi karai kata kalau mencisngi anda habang ilayok bani keren lang bat ki advocate ki senior advocate nang tina po Delhi ki badai giru ki dekat jong ka Awakened India Movement mencisngi dang yok ban keren mencisngi dang yok ban approve ban sim ya kani ka benta bangin pelong ya kani ka rally hapo kani ka jela
Teh hendrai menit ke sengi kadi ke syuti bang imyo roban pha ya ke jing petip sepok ka office sarkar lembaga deputy commissioner hendrai menit ke sengi deputy commissioner dak ba UI lembaga social media ilong bakalong illegal kalong bean kai kita ke jing bean ke bangi pelang ngim sem lap pelang bean ngim kwa hiruban penwan ra ya kanu kam ke balong bean ladang i pelong ya ketika rally rong ngim ma ban ong yu paj ba wawat deng mas nginem la roban ong yu paj ba to wan mai tika syo nginum la roban penbor yu paj ba ban ong to shem kini kiu ki mau kiding kawang batit iki breu nginum la balik kumta hendrai ka dei ka rally kadai kata ka demonstration nak mta ka jinglai loj ka demonstration nak mta ka hak bat ka jing shisha ban yu ishai bang ilong ki bri ki bakhoj ban yu ishai bang ilong ki ru ki bri ki balai loj dei nak ta ka daw bambenta ka sngi ngilawan chani chapo office jong deputy commissioner ban pha ro ya kan ka jingtho ka banong ba ngilapha bakadon ka peaceful rally ha katai ka arpsotrik jong ni umach kaban sedang ngaduk ka khaar baje mensengi hadu saw baje janmit kaban kut bat kum ta ter ngilapan kre ya ka jaka kaban long hapo mot pran banginnya kenduk lang hapo mot pran namar ngimtip uei ubani shimenta mano bani shimenta hatu gi donse gi pajba ki banong banumi shimenta ni gi pajba ki bani shimenta ngimtip namar ngidei ginong peniat ngidei ginong yalam ki bayalam nak benta ka hok bar ka jing shisha nak kata ka daw ngi don kam ro ya ka jing itrelang ngi don kam ya ka jing kersan ngi don kam ya ka jing senran lang jong ki babon ki pajba halor ka hok ba ka jing shisha banginom dei ban shapen bor ha ka sarkar balong ba to deng ya ka mas ha ka por bamja banong sarkar banong to deng ya ka mas nak benta ban le iki kam namar belai teng habang iyo sngaw ya ka jing kren na ka por sa ka por kani ka mas ro ngiring mensim ya ka jo ka le air ngiring mensim ya ka ta ka le air jangut ka carbon dioxide ka bangyong nak ta ka daw nginum la bodong ngidon kam hiro ngidon kam bandeng ka mas ngi seng thu shai hagi jaka ki basma ki bapupum kumni kum tangi don kam bandeng ka mas tenrei mentangi kum kita ki social activist kum kita ki nong tremon sego bah po ka jela Meghalaya nginum la bodong bangi dedu kita ki medical export ban batai batawan nem shem ya kani ketika bawan nem ai kani ka vaksin hendrei ngi yu pat bakadon ka jing penbor ka vaksin nak ta ka daw ngi yeng halor ka hok baka jing shisha ngi yeng rangba halaka jong ka ri baka jai benrio bangin mi syakmat batongin mi syakmat nakamenta ban wanra ya ka jing light loj bangin hakani ka slapertei namarngi sngaw thu shai bangi yoi ya ka jing jenjar ka jing linga ka jing pisa jong ki pajba hakiba bon kilyang namarngi ong bagi don ki pajba ki bayap ro tan nakadaw bagi don ka stress ki don kata ka jing khuslai ka jing linga ka jing pisa don ting ki pajba ki bldon lepa ka jingpang ha kamet ke jongki ndrai gidang shem sho so nutika ndrai kai ka banja ngemtip na kata ka daw ngi sngo thu shai bangi kentu ya ka bor sarkar brokawai ya ka jelahi brokawai lembaga sarkar ba to wat penbor ya ki pajba bakin shem ne kinom shem ya ka ne katika ai ha ka mon jongki ha ka jing light lot jongki bakin jit ndrai na kata ka daw ngi sngo thu bangi yeng rangba ban mi lengba kanika Awaken India movement kabadai kata ka seng ha baro kawai kiri India kabaya ya kanika jing lai loi kabaya kon for freedom movement kabayeng na kabanta ka way ka kentin kabalong bangin wanra ya ka hok ba ka jing shisha hala ka jong ka jela ka bangi im na kalyang jong isilaong ba kalong ka ka babakla ndrengi ong ba ngi klem yang ya kanu babakla ngi klem ong ba upaj ba ngin penbor bato mi sakani karali kasong hakamon jongki ngi klem ong ru upaj ba komlang deban ong manisya kamat banong torak ki mau giding ban bom ban shot ban tit ban kawang kasong hakamon jongki namar balai ngi yeng katkum ka hok ba jing shisha based as per the constitutional rights of the Indian Constitution of the citizens of India ngada ban kran hagini kenjat sengi hapo DC office ro bangi igi polis tenteng gilik penting ing tinong song dukan bapli ginong song dukan ki basu ra ikwai ki basura itempau ki basura ijur basura idok khat teng syakni no ki ong balai pion song dukan hato maki ki nembam hato maki ki nemdi hato maki ki yap no se tan namar bagi tengan hato ye ki lada ka sarkar jela ka pha ban kini no ya ka mar ka mata ka jongki hato maki kim tengan kim don kam se ban kamai lada ka sarkar jela ka don kam ban le kumta ka sarkar jela ka don kam ru ban bo ya ka jingkit kli khmat ban besaja ya ki kata ka dei ka way ka lenti ka banganga ong hani ka por kum kita ki briu ki balong ki concern citizen hala ka jong jela ki badani ka jingkit kli nga dawai ka sarkar jela ro banong ba wat nem pen bori upaj ba baun shim na unum shim tika ai ha u unjit ba nakliang jong EDC 8 pau ro
ya ke bana kalian jungi ngi pha ke ni ke information ngi pha ini jing pentip ba kandon kate rally kate sngi idisi ila pentip ba ya kani in sa pentip lang ro syaka bor bahalor syaki bor bahalor jong sarkar jelang ba ke bana kalian jungi kemang lalu sngau bangile ban rai ban shim ya kani ban plong ni rally idisi menta ipen pau ba inum la banong ba in khang ni inum khang ka song sa ka sarkar menta namar beli ngim shim la penlong ya ka babakla ngi yeng halor ka jinglai loj bat ka te ka sngi hi kan yaj be shakmat namar beli ka dei habaro ka wei ka perthei bakila pelong ya kani ka freedom movement ya kani ka rally ban pen pau ya ka jing shisha am dei tamangi ba pelong baklahang ni am dei tamangi ba penshim ya kani ka benta ndrengi shim ya ka benta namar beli ba ka baro ka perthei ka mat ya kani ka jing e ngi kermen bangin yu I bon api ki pat ba ban mi ha ka tu ka sngi compare pi di banno ndei la dapi sngo ha ka men sim jong pi kum ba sngo bon ki pat ba ki brio na kaleng ka perthei ba ila do ya ka jing la loj ila do ya ka hok ban kamai jakpo mo ni hap shong bai long ni shong ha ka umdum menta ngim tip ban le kum nungin sedang kan ni ka jing tray ne ngim numla ne kan sedang yang ka lockdown ne kum tahi long ila song thop ngila sha yu raj la slam menta ti kan ni kan long kum ka opportunity ne ka lat yang ngi ki pai ba ro banya mi lang bat ban ya teli lang na ka benta ka jing lai loj ka de ka movement for freedom ngan kan ka English dak kandet ikito ki bam num song tho namar ki bon ki brio ka jela jungi ki bam de ki khasi but ya kiru ni kerman be kiru kin wan mi namar ki bon ki ba shong ba sa bakha ro ha meghalaya te ngan kan English kani so this movement, this rally that will be held on the 24th of July, this Saturday, is very peaceful. It's going to be a very peaceful rally, basically for freedom. We want to make it clear to the government and to the people that this is not an anti-rally. It is not an anti-anything, but it is a rally for pro-choice. We as human beings, we need to have we have the freedom of choice, and we need to maintain that, because once we lose that, we will not be human beings anymore. So we want to make this again very clear. This is not an anti-anything movement, not an anti-government movement, not an anti-police movement, not an anti-vaccine movement, anti-mask. This is a pro-choice movement. We need to have a choice. If people want to stay at home because they are afraid of this virus, they have the right to do so, correct? If they don't want to go out shopping to buy something from the shops, they can order things online. We can see that in the past 2 years, people have been doing that, and the government has been very successful in providing services like that, home delivery and all that. This is fine, but for people who are not afraid, and people who want to live normal, people who want to go to the marketplace and choose things by themselves, they should also have a choice, correct? So this is what we want to bring about. Actually, we want to we hope actually that this will be a platform for people to be able to express what they have been keeping inside.